Hadien ka jingïohi ïa ki kam ba ka HYC Nongklung Unit ka la leh na ka bynta ki duk ki suk, ki khun swet ki rangli hapoh shnong, ki riew rangbah ba don ka mynsiem ïarap ki la phah ki lad jingïarap ïa ka seng ban ïarap lem ïa kiba donkam lyngba ka HYC Nongklung Unit. Kumta ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Nongklung Unit kaba hap ha ka HYC Nongstoiñ Circle hapoh ka jingïalam u samla Primal Thongni, Vice President, bad samla Banshai Lyngdoh, Assistant General Secretary ka unit, ha ka jingsynran lang u President ka HYC Nongklung Unit samla Olwosmos Wanniang bad u President HYC West Khasi Hills District samla Lumlang Kharsyiem, mynta ka step 29 tarik u Naitung 2024 ka la ïoh ban leit noh synñiang biang ïa ki khun shnong ba duna ka ïoh ka kot. Kum ban shu pynkynmaw, ka HYC ka la ïarap pynbha bad pynshna ïa ka ïing jong ka samla Iba Lawanpli Wanniang, kiba dei ki khun swet ba la khlad noh ka kmie bad ba la aiti da u President rangbah ka HYC seng kmie ha ka 4 tarik u Naitung 2024, Bah Roykupar Synrem. Mynta ka kynti ka seng ka la ïoh biang ban noh jingïarap biang da ki tiar ïing sha katei ka longïing lyngba ka jingsbun mynsiem ki riew rangbah bad ki riew shimet kiba ai lyngba ka seng HYC. U samla Primal Thongni, Vice President HYC Nongklung Unit, haba kren, u la ong ba ka seng ka ai khublei shibun eh ïa ki riew rangbah ba la ïarap ïa ka seng ban noh ïa kiba donkam ha kaba ki la ïoh ban leit aiti ïa kine ki tiar ha katei ka longïing. Tan erim tan anga si ana. Apa nam ni anga si. Tan erim. Naril tu diang ni. Wan ha ka ïing jong phi. Para shnong jong ngi ïa kaba ngin ïoh ïa kaba ngin ai ka jingai sngewbha jong ngi kum ka seng HYC Nongklung Unit jong ngi hangne ïa kine ki trai jong ka ïing hangne kane ka Kuldreit. Ïa hangne ka por kaba mynta ngi sngewbha ban pynshai khyndiat ïa i kong ba kane ka Kuldreit kam dei naba ka jingai jong ngi ba ngi shu thied ma ngi kum ka seng. Dei la don pat da kiwei pat kiba ai sngewbha ïa ka seng jong ngi hangne bad na liang jong ngi ka seng da ka jingsngewthuh lang ngi la pyrkhat ba ngin ai sha ki longïing hapoh jong ka shnong. Te na ka por ba mynta nga khot sngewdong don i kong ba kum ka dak ba in aiti ïa phi kane ka Kuldreit ba kwah shakhmat ban. Mynta te ka jingkmen ka ïaid ha ngi kiba ïoh lyngba jingkmen bad jingkyrkhu. Te nga ïa ïaid shakhmat. Ngi wan ïa ka ban ai ïa phi ïa kane ka shuki. Ngi wan pynpdiang ïa kane ka shuki ba kum ka seng HYC ka la ïoh ïa ka ban ai ïa phi ïa kane ka por ba mynta, phin sa ïoh ïa ka ban pyndonkam. Wan ïa ki jong ki ba ïa ka ngi ba pynpdiang. Lum mynta ka sngi, lum mynta ïa phi. Lum mynta ïa ka jong phi. Khun swet hapoh jong kane ka shnong ïa kaba ngi kum ka seng HYC ngi ju ïarap na ka por sha kawei pat. Khamtam na kane ka por ba mynta ïa ba ngi kum ka seng HYC kaba rit na ka tlot lyngba kine ki sofa ïa ba ngi ïoh ïa ban wan ai wan buh ha phi ïa kane ka por ba mynta lyngba kine kim dei ïa ba ngi kum ki ka seng HYC ka dei ka nongkynti jong ngi ïa ba ngi thied ma ngi, hynrei kine ki dei ïa kaba ki briew kiba sngewdem ïa ngi kum ka seng HYC ïa kaba kin ïarap ïa ngi kum ka seng HYC. Te namar kata kum ka seng HYC ngi wan ai ha phi kum ka ïing ka sem ïa kaba kine ki sofa kin long ki trai noh ki jong phi ha naduh mynta ka sngi ba phin sa ïoh ïa ban pyndonkam ïa kine ki shuki ha kane ka ïing ki jong phi. Te ka jingkhublei ka leit kyrpang khamtam ïa i Bah Nasim i ba ai sngewbha ïa ngi kum ka seng HYC Nongklung Unit ïa kine ki sofa kaba long ka jingkyrkhu ïa ngi kum ka seng khamtam eh ïa kane ka sem. Namar ïohi ba kane ka sem ka don hapdeng ka jingkyrduh lyngba ka jinglong khun swet ka jong phi. Te ngi skhem ba phi phin pdiang ïa kine kiba kum ka seng HYC ka wan aiti ïa phi naduh mynta ka sngi. Ngi ba phin pdiang ïa ki, hooid to ki long ki barit ki mar, hynrei lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei te se phin nang lah ïa ban pyndonkam ïa kine ki tiar kin long kiba neh slem khamtam ha kane ka ïing ka sem ka jong phi. Ïa ba kum ka ïing ka sem ruh ka pdiang sngewbha ïa ngi ïa kine ki jingai jong ngi kum ka seng HYC. Hooid phi ïohi ba ka seng HYC ka jong ngi ka long ka seng kaba duk, ka seng HYC kaba rit bha. Hynrei ngi don kita ki jingïatylli kum ki para dkhot. Kumjuh ruh ba kine ki tiar shu ïathuh ha ki ba kim dei. Ki dei.